Ki arngut ki nongïalam ka Mahila Congress jong ka Shillong City, Kong Nilofa Laloo bad ka Kong Meba Kharkongor, ki la leit ban pynïasoh ïa lade sha ka National People's Party ban kyrshan ïa u kyrtong u Bah Ransom Sutnga ha kane ka election MLA 2023. Kine ki arngut ki longkmie ki la pynïasoh ha ka sngi Saitjaiñ, hashwa ba u Bah Ransom un leit ban thep kyrteng ïa lade, bad ba la pdiang burom ruh ïa ki da u nongïalam ka NPP, u Doctor Donwar, bad ka Kong Eldora Lyngdoh, kaba dei ka President jong ka NPP Women's Wing ka North Shillong, ha ka jingïalang duwai ba la pynlong da ka National People's Youth Front jong ka North Shillong ha Khasi National Dorbar Hall, Mawkhar. Ha kane kajuh ka sngi, nalor kitei ki arngut ki longkmie, kiwei pat ki nongïalam bad nongkyrshan jong ka BJP na Upper bad Lower Jail Road ki la mih noh na ka party bad pynïasoh sha ka NPP na ka bynta ban ai ka jingkyrshan ïa u Bah Ransom Sutnga, ïa kaba ïa ki ruh la pdiang sngewbha da u Doctor Donwar. Hadien ba la dep pdiang ïa ki sha ka ïing jong ka NPP, kine ki arngut ki longkmie ki la leit ban synran ïa u kyrtong ha ka jingleit thep kyrteng ha khmat u Returning Officer ha office u Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District. Lah ban kdew ba kiwei pat ki kyrtong kiban ïakhun ha kane ka election MLA 2023 kaban sa long ha ka 27 tarik Rymphang na North Shillong, ki kynthup u Bah Adelbert Nongrum, uban ïakhun na ka VPP, u Doctor Amanwar DHS Barim, uban ïakhun na ka UDP, Bah MH Kharkrang IPS, uban ïakhun na ka BJP, Bah JA Lyngdoh MLA barim ka Nongspung, uban ïakhun na ka Congress, ka Kong Elgiba G Rynjah na ka TMC, bad kiwei kiwei. So, okay, thank you, thank you very much. Now, Welcome to the NPP family. Yes, thank you, thank you once again. Thank you so much. We welcome you to this. Candidate jong ka 17 North National People's Party. Shibun eh ka jingpdiang sngewbha ïa phi. Bad ïa i Kong Dora, i lok jong i Bah Ransom Sutnga. Kumjuh ruh i Bah Donwar, ba dei i working president jong ka NPP state. Mar synrung hangne nga ïohi ïa ka jinglyngngoh jong ki babun. Ka dei shisha ba phin lyngngoh. Hynrei nga don ka daw kaba biang. Ngi ïakren barabor shaphang ka jingïatylli. Ngi kren about unity, about being a unified force. Ha ka jingsngewthuh jong nga, ka jingtylli ka sdang nyngkong eh na ïing. Ri lum jong ngi mynta la dei ka por ka jingkylla. Ki sur ngin pynsawa la wan ka por ka jingkylla. Ri lum jong ngi mynta la dei ka por ka jingkylla. Ki sur ngin pynsawa la wan ka por ka jingkylla.